Barhangta hapok ka krem jong usinor ustang ban hika ya kameitor ya ki an ki kanun ki kten ki tali jong ki priu patru de udah hika ya ka pakumno ban mai ya ka wait lam paralok kani ka dei ka banta ka banangkong jong ka jing ya thu khana shapang usinor pat jong kameitor tu menta ngen ya peteng saya ka banta ka baar jong ka jing ya thu khana ha ka patok la set ya ka kami jong kameitor ka badai kas em jong ka hima palado badai hangta kalakharu ya ukhon shinrang jongka bad kani ka jingkha jong kas em ya ukhon shinrang jongka sachi sen kapan kemen biang ya ki beriu jongka ki basha le ben hala ka jong ka hima hamar kani ka khubor kala poish ki beriu jong ka hima ki beriu ki lastang ban le kemen biang sachi sen ki lastang ban ki im biang sachi sen namar ka jing ya thu lupa ka ba ki dang shumut ba ka dei ka kten lambwer menta kala dei shisha lengba ka jingkha ya ukhon em bat ka nei ka jing ya khi jong pai ba bon balang kam sham la pan kemen satya ya us em lu hoi ubasan shar ya ki hima jong ka meitor kumta hamar ba us em lu hoi u yo snyo ya ka nei ka khubor mar ula lek phak ten shi us em jong ka hima ba set patok ya ka kami jong ka meitor ba udai ban penyap no ya kas em batru ya ukhon jong ka ubakadang shukha uni us em ubaset patok ya kas em jong ka hima balado no namar ba udai tanhat shisha ya ka kami jong ka meitor sham lamon satya ban penyap ya ka batru ya uta ukhon jong ka Henry u ong penban balada ka tre ban long kum ka mahadei jong u ma u bat ki sipai jong u kin sa hier thma penban ye us em lu hoi bat kan sa yo long em biang ha ka himala jong bat ka karteng jong uni us em ka dei usailung kas em jong ki hima balado enda ka yo snyo ya ka ni ka khubor na usailung kala samrki namar haladi kala snyo thu bawat lada uset patok ya ka katno ro lane walada open yap ya ka kangai bat kasnyo thu bat kamu hor ladi baya ka e ka balaya thu kan sajia urlong patu da nyeu ya ki kam la jong namar ka por klajan ba us em ka hima un sawan biang ha ka bor bat hangta pin sayo ban mat ya ka e ka ba philatep pan le us em sailung haba uyo snyo ya kane ka kanten na kas em ula snyo bitar shi kadai e ha ka jing bomban si ula hap hi ban le daladi shaka patok ka ba ula set ya ka bar hangta ula ong ya ka balada kam tre shisha ban long ka mahadei jong u ban se un ha pan penyap no ya ka badru ya uta ukhon uba kadang shukha henry wat ha ka jing maham ka bakhat du e kas em ka kami jong ka meitor kar khipen ban yu us em sailung par hangta us em ula ai ka hukum ya ki sipai jong bakin dei ban chna ya ka wei ka tpeiding ka ba he ba un yo ban ste im no ya ka bat ru ya uta khun jong ka bat ya ka ni ka jing sha pan rem yap jong kas em us em sailung ula bo ila kas ni ka ya ba ki priu kin yo ban wan sakhi bat ya us em lu hoi ro ba un yo ban wan ban sakhi dalade ya ka jing yap jong kata ka jing ya thu lupa haba ki briu jong ka hima pasha sat patok kiliyo snyo ya ka ni ka khubor ba usailung un sasde im ya kas em jong ki maki lembat katu ka ningot ki riu rang ya pom ki basuri tingen sha ki khlaw ki krem ki kro kilas dang ban ya khi biang sa chisen pan yo pan yap ya ulu hoi namar badai ma u ba aya ko hukum ya us em sailung ban penyap no ya kas em jongki henry kani ka jing ya khi jongki kam sham la ne slam namar ka sipai jong ulu hoi sachi sen kila yo ban penyap bat kilas den pasiro ya ki katu ka ningot ki bayale persya bat us em jongki bat kani ka rukom le jong us em lu hoi kadapan su jer shisha ya ki babon ki balang bat kajing ya khi jongki suki posuki kalastang banja no bat omdon uweiru upadang not watang ban thlia nekren e shapang kani te kumta haba kasngi kapor kalajan poi ban sdi im ya kas em bat yu khon jongka ladon ka wei ka riu tamen ka basa harut ka wa ka bat itanat shisha
บัดยารังคันบาฮากเวกสงีกันเนกริวตเมนกลกุมเล็กช่างปงาดยลเดชกะคลาวปัญโยทอเดียงทอเปรโรกุมตาเอ็นดากตากตเมนกลปอยฮากเวกลิวทลองฮัจันโรดกักชายปนโนรมพมกันเนกตเมนกลเล็กช่างปงาดยลเดหังตาบัดโรปัญโยดีนักตากลิวทลองหังตากชงมารเวบัดลากิขมัดกิบสุชกจิงอิตนัดจงกรีบัดกิซิมกิโดกิบรวายมันลงสาวตงยากะคลาวบัดมาการุกลสตังบันกันโอดยากจิงรวายกับมันลงชิชาบัดสงับฮัตุกตากตาบัดใดหังเนกัดบ้ากระดังยายกันโอดยลากสอร์กับมันลงกจงกากะไม่ตอร์นับปอกกะเกรมกะละกุมยสเนียวยากตากจิงริวกจิงสวาจงกตากสอร์กับมันลงบัดคำชมดละชะชุเคลมดเล็กมีอิชาบาร์ปัญโยสเนียวคำบาบัดบัญโยอีมโนอิตาอิบันังชิชากตากรวายกะกันโอดกัดบากะไม่ตอร์กระดังยายชะกตากจิงรวายสุกีกลสตังบัญโยสเนียวบาเปลงกันเนกจิงรวายกรวายยกกระเตงกะนามจงกาบัดกันเนกลสตังบันเป็นลงงอยกะไม่ตอร์กุมตากละนังจันชุชกตากะตเมนกบรวายมันลงหังตาฮักเลียร์จงกตากะชายบัดหังตาฮัจันกินุดสงอร์กะไม่ตอร์กละชงขบปัญโยสเนียวคำบายากะเอกันเนกะตเมนกรวายบัดกะตากะจิงรวายจงกันเนกะเจียลงกุมเนกูไม่ตอร์กะคูนสเอมบลดุกะสงีอุบนายกิรวายยากะจิงวันจงพากะจิงยามอุบริวกะเบะยกิสลาสงีนากะหิมาสเนียวบาตัววันตัวเป็นลงมาพายากะจิงยทุลุปาฮบากะไม่ตอร์กะยสเนียวยากะเนกะจิงรวายกันโอดจงกันเนกะตะเมนเคลมละบัญชาชุกะมันเซนกะไม่ตอร์กะละมิปลุยนะบะเรบัดฮามารบะกะมินะบะเรกะเนกะตะเมนกันสันกะละเยงนะบะชงบัดกะละองดากะจิงโพสัมรคียากะไม่ตอร์กะปอร์กะละเดโคนบัดฮัดเดียนกะตากันนี้กะตะเมนกะละเล็กเนาะละกะจงกะลันตีวัดละกะไม่ตอร์กะประชังบันมาเรกัดโนรุบันโยบันยากันดุปัดกาเฮนรีคำเชมลับสัตยายากะเดนกะเสรกิวจงกันนี้กะตะเมนเตอันดาลอาจันเมดกะไม่ตอร์กะละเล็กพายชะลากะเกรมบัดหังตากะละยะทุลุดยากะเอกะบะกะโยสเนียวบาโรฮะอุซินอร์ฮามารปะตังชิโยสเนียวยากะเนอุลเนาะละกิขมัดบัดอุลองฮะกะไม่ตอร์ดากะสอร์กะบะสเนียวขยาบัดดากะสอร์กะบะใจอุลองบากะปอร์กะละเดยกาบากันหาบันเล็กภายโนชะกิหิมาบันชิมยะกะฮอกกะสดกะบะเดยกะบันตากะกันตีจงกากุมตาหากะจิงปอมสเนียวทุยากะเอกะบะอุซินอร์อุลองกะไม่ตอร์กะละเคระกะละครุมบัดบารออารงดกินีกิลมิโนนักตากะเกรมบันเล็กพายชลากะหิมาปัดกิลสตังบันยายหากะลันตีหากะจิงโดมจงกะเมดปัดหากะตากะจิงโดมจงกะตากะเมดปัดหากะจิงชายจงอุบนายกินีกิอารงดกิลลับปอยหาพลาวเยงจงกันเนกะตะเมนหาบากิลปอยหังตากิโยอีบากะจิงคังจงกะเยงกำเชมละคังบัดหังตาหาบาอุซินอร์บัดกะไม่ตอร์กิโยอียะกะเนมะกีกิลเล็กปันรุงเฉพาะบัดฮารดกัดไปดิงกับเบรเฮมกิโยอีบักตากะตะเมนกับบากะไม่ตอร์กิโยอีฮารดกักชายกะละอับลุปายะกีปัดรุกะชองลังบัดกิเวดีกิปริวจงกะหิมากะบลาโดฮามารบัตังกะไม่ตอร์กะรุงเฉพาะกินีกิปริวกิเยงนะบะชงบัดกิละอายคุเบลยะกากุมกะสเอมจงกีกันเนกะละเป็นละงอยะกะไม่ตอร์ฮัดุกะตากะนามารกะบะปลีกะดังหมดปะกิบริวจงกิหิมาจงกากิละชะปัญญับลนเฮนรีฮาบากะละยะชงยะคณาบัดกีกินีกิบริวกิละองบะมะกีรุกิละหาปันชุเพริชะคลาวชะปตับตั้งบันไลนะกะจิงยับเฮนรีนามารบะกระดูเอกะบามกะดีกิมบันเซกิบะปลีกิหาบฮีปันเล็กพายเบียงชะลากะหิมากินีกิบริวกิยะทุรุหากะไม่ตอร์บะวัดละกัตตารุกิมจูสังเงะบัญญักิธมาบัดอุสเอมลูหอยนามารกะจิงปมสุดเนียวกะจงอูยากิบริวจงกีมาบัดรุกิดายะทุบาฮัดุกะโนเซนกิชะเลเบงกิชะเลอิจดอากิบริวจงอุสเอมลูหอยบัดกันเนกะโนกะปันมงยากะมันเซนจงกะไม่ตอร์
haba katip lei baka kami jongka kadang im kat no kalung kamansin jongka namar kabapli baro asyikata kami tor kadang mut baka kami kalayap no bat kumta ban pen im ya kehima bat ban pen urlong ya ke kabalaya thu lupa kami tor kalaong ba kitay paniya hir thmano chi sundon ya usailung kat ba kadang biang kapor Henry kibriu jongka habaki osnyo ya kani kilaong ba kila depan persyang da kipausin Henry ya kaba menta kim don syuk ya kibriu ne kirang nong ya pom ban yerthma biang ya uno unuro Henry wat lakataro kani kamsyam la penduk jingkermen shisha ya kamaitor hangta halan birt pay bas ai bat perhem kamaitor lembat kita kibriu jongka kilaya syong ban ya thau la kibut kibor pakumno en yo pan lak im ya kas im jongki pat ya ukun im jong kahima bat hakabakado en dal akut kajing ya kren kila lek la ka jong kalenti pan stang no ya ka ba kilaya kren kabut jongki ka long kumne kamaitor lembat ki kato kat ningot ki riu nong ya pom kin le chwa maki shakhima jo us im sailung kat baki wei pat ki dei ban le chalayeng ki dei ban le chakahima ban ya thu bakas im jongki kan wan yeng no pat ki dei ru ban long ki balakre ban yer thmano ya us im lu hoi Henry jin la da kamaitor kamsham la wan phai shu kim dei ban le pat tu tep ba ka jing ya thu lupa kalayap no kumta kamaitor lembat kita ki riu nong ya pom ki jongka kila leche ki hima jong usailung kum ki nong kayi ki barius pa bat anda kila poi hangta kila leche ka ying jong usim ban lech ai ya ki jing tarwa ki ba ki wanra na ka hima jong ki kumni usim haba uyo i ya ka ne ka jing sbon bat ya ka jing rius pa jong ki ne ki nong wan kayi ha ka hima jong ula khot ya ki pakidei ban sa me no ha ki hima jong Palashay un saya lam yaki dalade panlit petkai ya kahima kasima jong uparo dakum ne kamaitor bat kita ki weide kinong bot jongka kilayo banrung syakaying usim bat hamar batang chupoy kasitang kamit kilakhi na bathia bat kilalek bakpak syabathia usim sailung bat hangta klem kano kajing ar katin kilamat yu rendang jong haban ratkut hitui nangta kila lech syak patok pala set jika kami jong kamaitor bat anda kila poi hangta da ka jing bom la ban ngej ki khamat kas im kala kdup yala ka khun bat but kila mi no na ka hima jong usailung da ka kali kulai ka pala pan khre lupa da usinor but kila pen hair step yiki kulai ban poi kloi syaki ma balado pat hamar batang syupoi hangta ki briu jong kahima kila pnyang burom ya kas im jongki ban ru ya ukun im uba ki khmi lenti baro shikata ban yoi badai hangta ha ka jingya lam jong kas im baro na du ukhna ubarit ubarya ki temen ki kro wat ki bat kho ki bamat la ru kila shim la ka wai lam la ukhnam karante la kasum kaste bat kila lech jar ban lech hierthma ya us im lu hoi ha kachitang kamet bat yakani kathma la ya lam khmat dakas im jong kahima bat hasanda jongka kamaitor ka khon jongka kada ying tengkreng kumne kum ka riu shlur jong kahima kishipa jong us im lu hoi hamar ba kidang shukhi na bathia kilam balabun ki balayap no batru habaki yo ilay badai dakas em kababaro shikata kidang mot bakalayap no bayalam ya kishipa jongka kendet thret kumbayo kaksoy kim nang la kumno banle ki phet yap shane shatai la kumpa phet yap na ki tersim jong uksoy kumne kamaitor lembat ka kami jongka kabadai kas em jong kata kahima kila chop sok ya usailung badru ya uluhoy bat ki ong baya us im lu hoi ubaju le ben le kho ya ki beriu kahima la cha sdi im kumba ai jing mut ma uhi pan le ya kas im bat ya ukhon jongka ya ka kan ro ka baju don saw dong jong kahima la shna pan yeng biang tang ha ka shimet
Pat nabaro ki liang la ap khap met bat sngi ya kijingwan hirthma ki priu jong usailung Henry kim shem la not satya banwan om tang kata ki wei ru di kis im ki bala dep hirthma ya ka kim not satya tang banwan tur shajan namar ka ei ka balajia ha ki hima jong usailung bat ya ka ei ka balajia ya us im lu hoi ka pensu jer jrain ya ki wei di kis im bat kumta sachisin ka hima ka balajan du no kalakhe imbiang bat liyathu ba usinor na du kata kapor usyong usa hapok kane ka hima bat uklalong kum uwei na kinong ai boit bakrawe jong ka hima